Ïa baroh ar tylli ki ïing dorbar Parliament la pynsangeh noh haduh ka 2 baje mynsngi. Hadien ka jingpyrshah na ka liang ka DMK lem bad katto katne ki MP ka liang pyrshah halor ka jingtyrwa ban ïaid shakhmat bad ka jingïaphiah constituency na ka bynta ka Lok Sabha bad ki ïing dorbar thaw aiñ. Haba phai sha Chhattisgarh, 18 ngut ki Maoist ki la shah pynïap ha ka jingïakhun bad ki bor ïada ri ha Bijapur District hynne ka sngi. Myntri Sorkar Pdeng ka tnat Tribal Affairs u Jual Oram u la ong ba ka sorkar ka la pyntreikam ïa ki skim bapher bapher ban kyntiew ïa ka jingnang jingstad hapdeng ki Scheduled Tribe. Ka tnat Corporate Affairs ka sorkar pdeng ka la pynlong ïa ka kylla ba ar jong ka Open House for the PM Internship Scheme ban ïadon bynta ban kyrshan ïa ki kyrtong kiba dei hok na ka bynta kane ka skim. Ka Board of Control for Cricket in India hynne ka sngi ka la pynbna ïa ka khusnam song pisa kaba 58 klur tyngka na ka bynta ka kynhun ïalehkai ka India hadien ka jingjop jong ki ha ka ICC Champions Trophy 2025.